Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Jakit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. UMLE Gejirang, Uba Esotun, Uladawana Sorkar Jela, Badi Menteri Rangba, Konrad K. Sangma, Bodeban Pun Urlong no Ekapatakma Civil Subdivision. Namar Kathain Patakma, Ladan Kamshisha Patkantiu no, Naka Administrative Unit Shaka Civil Subdivision. Lada Ekamairang Lapun Benakum Kataka District Bapura, Kadon kami ke Sorkar Jela bat kamtam Menteri Rangba bon pun urlong no Ekapatakma Civil Subdivision namar kedai ke way nak bagi pajba kiladawa la khamslem ong uba esotun ban pau yaka kubor saboro ki panyong song jong jela bat kumju ban pau yaka kubor ka Sorkar adien ba Honorable Chief Minister jongi uladap penbana ya Panai district ya ka Mairang tena kaliang jonga kum u Emily jongka Jirang constituency ngapen pau ya ka jingso kumen hadien ba u Chief Minister ka Sorkar kila penbana Panai district ya ka Mairang but hakaju ko por ngasngo kumban penkan mau biang ya ka Sorkar hadien ba ka administrative unit ka jongi keladap kelakenjo syaka arpo nriusnem te nakaliang jonga kumu Emily ngakentu bat ngabanjur syaka Sorkar haka jingelam jong Honorable Chief Minister Sir Konrad K. Sangma ba kinpek kerpang lene ban ai ban upgrade yaka administrative unit jongka Parma syaka Civil Subdivision kane kedeka jingkentu ke jingkarpat nakaliang jonga kum Emily namar bangai i ya ke jingdon kam ke jong kipat ba kibasa hagadong Western Riboy hi borok kowe te kumban yarap kumban penjan ya ke jingedai ke jong Sorkar ba kipat ba ngakentu sa hisin ya ke Sorkar ngakentu sa hisin ha ke jingelam jong Honorable Chief Minister Sir Konrad K. Sangma ba ya ka Parma administrative unit ngiken men scam ba ngin sayo no ban ngin sei ba yaka Parma administrative unit ba ka Sorkar kan ai lane kan bu bha kerpang ban upgrade no syaka Civil Subdivision te hagaju ko por hagni ko por jong ka pandemic ka banglei ba baro si satlu pertai khamtam hagni ka jela ka jongi ngidang yele e kene ka klam covid khat khandai te na kaliang jonga kum unong mikmat nga kentu ya baro ki pa nong song snong ba ngimdai ban atatin ba pinwan syakmat nakabenta ba pinyo ikilat jingeda ling ba katika bat kumju ba pinbut yaki protocol selane ki jinghikai ki ba ka health department nakaling ka Sorkar kalabu kalab hikai yaki pajba baro ba pinbut yaki kendon ki ba pher khanang ba kalong ka jingeda nakabenta jongpi baro iwe pe iwe ki pa nong song snong ki badon hagani ka constituency ba ka jela bat kumju ba pinlong kinong yada nakabenta ka jingim ka jongi iwe pa iwe kubleshu